Yaro itrai gi paramai saisin pat ngap diang fish gani ka channel. Hagani ka por kadang long san shipawa. Ti mentang akwa ban keren pi gani ka jinghikai. Kata kalong kumnu bapin seisoh haga jaka ka basyara. Lani kumnu pin seisoh hapdeng ka jingiat inti jong pi hapdeng ka jaka ka bae. Ka jaka ka bapiat bapidang tasam. Ka jaka ka bapiat hapdeng ka ngilak banong kata ka riklau ni ka risyiap. Bun sin kibriu, bun sin pi perkat ni ngan sa seisoh lada ublei ubu yang ka jaka ka basuk ka bakkemen ka babiang. Lani nganda yok syai kita kiai ngan sa duai ngan sa yalap ya ka gospel ublei undala penbiang syai kiai baro ngi expect kumta. Henry kata kamlong para banget. Kata kamlong ublei jungi operate kumta. Ublei jungi operate daiba ubu ingi wat hagi jaka kiba syara kiba jenjar dehang tau kwa ban penpau ya kata ka buram ka jong u ban pen seisoh nangi. Tengah kwa ban pi ngakwa ban ai kan ka jingkai ba lada pidang yat mata pedang ki jinge lada pidang yat pedang ki jingele pidang yat sibun ba kita ka jaka ka ba pisngau pidan ka riklau ne pidan ka risyiap ne pisngau ba pi yang ru moge siong yang ru kendu syong ru ji la si pidan kum kata ka jaka ngakwa ban hikai pi ba pilak ban seisoh pilak ban slai ya ka jing seisoh jong pi watlah pidan kata ka jaka but yang ini let ban nga anaka gospel uyo anis pi ban seisoh wong kumno ka gospel kat kum uyo anis kalnong ka ba khatsan ka ong kumni kong mga ngalong uding sowan ubasisya. Badu kupa jonga ulong unong sumar briso. Katanat baro bahanga kabam seisoh ungorno. Bad katanat baro kabam seisoh uklat yaka bahkan yo seisoh kambun. Pi menta pilong kibakut daka ketin yaka bangalakren hapi. Tu yai ne hanga bat manga hapi. Kumba katanat kamla ban seisoh naladehi. Lamda ka yai ne hauding sowan. Kumta mapiru lamda pi yai ne hanga. Pi hang ni ka keren syai. Ka keren syai ni ba ban seisoh kamdai haganu ka jaka ka bapidan. Lesi pi perkat piong ni nganda yok kata nganda yok ka spa ka pau nganda yok ka kam ka babiang nganda yok kita ki kata ngan salak ban duai pi duai kum tahau trai pinang perkat ba pin seisoh lengba ki jingdan jong ka ike pertenrei ka ketin jong blai ko ong lamda ngangalong uding sowan ba sisa bat katnat baro bahanga kabam seisoh ungono bat katnat baro kaba seisoh uklat ya ka bakan yok seisoh kambun pi menta pilong ki bakhut da kata ketien ya ka bangalakran ya pi to yaine hanga pat wang no to yaine hanga bat manga pi kumbat katnat kamla ban seisoh naladehi lamda ka yaine au ding sowan kumta mapiru lamda pi yaine hanga pi ban seisoh hagi jaka ki ba hagi jaka ki ba rengkyang haga jaka haga nuga situation haga nuga ri let's see dan ki bri ba tang ki perkhat ru ni ngan da yo let Amerika ni ngan da dan hangta ni ngan jendal kha yang kidan gi bakran tanda kha yang haga ta ri kum tangan seisoh rai kata kam dai ka ba khtin jong blai pilak bandan sahang no lak ban bu episa hari siap ne hari hang no pilani pidan haga ni ka ri jela kasih jongi ke badan mo dari jila Meghalaya hang ni pilak ban seisoh bet ne pidan hagano ka jaka ka ba menta ko ban hikai fi ba ngilak bet ban seisoh teng i kum bandu jingkerman i kum bagala ban khiapat ki kam ki jam ki ba pitrai ki jing hayeng hasam ki jing aga jing syakri jing aga pertai ga imlang salang pisngau kumbala syak khanyat Harenga kwa banyi tu ifi baka ketin jong blai kalong ka basisya ngala ya praktikal ni. Habang ala dan hagi jing
Hagi dagi jaka shrah, hagi jaka ka bang ngau dan idan latsu. Harai habang ayai ne hau ni ding so wan kat kumgane ka ketien jong blai. Kadan ka jing seisoh bangala ban ai fi ka ni ka ketien jong blai. Pat menta ka step ru. Nomor balai ngau tu bala dang ayai ne hau Jesus Christ. Ngin seisoh bat hagi ni jaka. Bagi beri gini i bat ya kata. Oh, ya ka jing seisoh abang ikran ya ka jing seisoh kam kran tan tang ya ka spa ka pau. Handai ka kran ru ya ka jing suk blai ka kran ru ya ka taka jing ai jong blai ka kran ru ya ka bangila ban ya sam ya ka ketien jong blai ma. Khanang ban wan ra ai gibriu syau Jesus Christ. Te kumno ngila ban check lada piyai ne sishan em how tau ding so wan uba shisha. Pika jingyai ne how ding so wan uba shisha kam dei tang tu ka ba ngilat jingya sang Sunday. Ngilat tang jingya sang Sunday lani hagi Bible study lani hagi nuki mo ki jingya sang lang. Harai ka jing yai ne ka ba shisha kadai am tang ha ka sngi utrai ba pilat praise and worship lani pilat kanu ka jingya sang. Reka jing yai ne ka ba shisha kadai anda pila miru na ki yeng mani. Anda pila dan na do Monday ha do Saturday biak. Hatu gidan em kata ka jing seisoh. Hatu yai ne em how Jesus Christ ubalong uding so wan. Kini gidak kilong balada pi yai ne shisha how Jesus Christ kini gidak kalong ba pidan ka jing suk jong Jesus Christ. Check bahai kini. Lada pi layai ne lada ka jingem jong pi ka syukaman tang haba pilat ya ka song di haba praise and worship badan baduai manu pi kalan hang tu kadan ka encounter mo piang harai anda lampoi mon di kim step lawan biang ki jing kuslai ki jing snopsi ki ban kiai fi but pimdan kata ka jingem jong ka jing duai but pimla pi kim step la kuslai shai ki ai ngong pet menta la san arpusan no kalayat kapor san katakat kum kan tega baji kat kum kan ni san arpau tin rei hatu pikir dang step pidan em ya ka jing keman jong blai pikir men step ka dan em kata ba pin ki sho ban praise ban worship yo blai am tang haki singi sandi am tang haka singi praise and worship rei man la ka step aba pikir pi yo lat pi yo sngaun em yo men sim jong blai pi ban seisoh ban yai ne hau ding so wan kalong bakani ka spirit jongi pingi yangi blai ula thau kumno ula thau haka dor jong hui pina puli na ki kitab Genesis kalnong ka baning kong ni puli katkat ka ba arpau hunri ba arpunyo u blai ula ong ru tongin ya thau yo briu haka dor jongi hi kat bakum ka jingi seriem jongi hi bat kin sanshar halor ki dokha ka duriau bat halor ki simbanang bat halor ki kenjamrat bat halor ka perthai baro bat halor ki ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khando kum tau blai pat ula thau yo briu haka dur jong uhi haka dur u blai ken ula thau u shinrang bat kan thai ula thau ki u blai ula ker khuru yaki bat u blai long haki tu dang nang kha bat tu dang nang roi ka ktien Bible parang ka ong be fruitful and multiply. Tu dang nang seisoh pi ka jing seisoh ba ka jing nang roi kai per ka jing seisoh ka dei wat la da pi dei uba syong samlal ni ka ba syong samla la ni ngila ban ong ka tin ka wei pila dan kurem ru rei pi dan ha kata ka jing lingki ba pi myo khon rei pila ban seisoh pat ha ba kenja man sim ha bo blai wang thau ya ka dor jong ubri ha dor jong hi ukran chapang ka spirit ublay udah mensim gospel you honest kalau nang ba sawang ublay ulang mensim tahu ba mani yau hau mensim ba ka jing shisha ma ba mani yau ublay de ban mani hau mensim ba ka jing shisha tamot ngila ban seisoh habangidan kata ka spiritual life snap ha umlay tang ka physical life ka physical body lani la kata ka soul ka jingmot jing perkhat jungi ki jingmot perkhat ki kama ka man lak lu ndai tang kita rei ka baka spirit jang fi ka em ka yai ne hau niu ding so wan ban seisoh shisha kalong ban baka ni ka spirit jui ka ni ka men siem bi
Kani ka spirit aka Bible parang kaong bakan yaine hau Jesus Christ kan. Syuk bang iem dah do. Pi ka keran syapang ka jinglong mensiam kan ni. Tang ki jingker ku do. Bun ki briu ki bis. Ya ka jing seisoh nak do jengki. Bagi dan spa dan pau. Bagi dan ka kerdan. Bagi terai hang ta. Bagi dan kata kam dei ka ketinjong blai. Nrai pat. Ka jing seisoh ka basisha ka keran habangi ya do mensiam. Habangi keran syapang usok jong mensiam. To. Pidan ngakali pidan pidan ka spa ka tau pidan ka kali ka baremdor pidan ka kardan haki jaka trei ka ba he let's see hari pidan ya kata ka jing seiso ka ba piai ni au Jesus Christ kani ka kran katkom ka city si Galatia kal nang ka basan kat kaba arfuar pai kong ni henrei uso jong umensim ulong ka jing it bat ka jing it pidan ka jing it ka jong ublai pi sung thu nem bau blai it pi kiman step ka dap nem ngamensim da ka jing it jong blai ka dap nem habang it ye ublai habau blai ula it ni yero men step ambang isu ki la be shikam ki jam ki men step pilapan ki saw na san bajin rimasin ki la perkat lupa ka kam ka jam but ka pilapan long blai taw ya ka kam ka jam pi klam ya ini hau tau ding so wanyu basisha baro e babun kam na kran chapang ka jing bun kam te bun kam ngar para banget ngai thu ifinga kran ifini ktin jong blai nga let shaki jaka trei nadu mandi hadu satadi ngam dan syuti para banget satadi nga trei hadu sitang sengi hari dah kajing ai terang akran ya ba praktikal ngam nak kuat banyak tu yel dien reng kuat nya tu ikai ga bau ketin jong blai ka ongsha but Saturday and day dala why nak jing trai nga sayo ban let duai ha prayer center but sandiru makani gidang yo ban yalap syaka street preaching gidang wan yalap street preaching but Saturday gidang yo ban penduai beri but tang nak fun undalawan na jing trai nang yo na ya karan ya jing bun kam trai ha jaka ka babun kam ha hari ngong nginum pet ya kata ka jingbun kam ai bat mantam step ladap san chiteng ru layo ban ai pi kani ka tin jong bleng hot kanum long life henry kala long ba la asyu record ban sapelat hari ngai itu pi kam syong ha kata ka jingbun kam ngimla ban ai da pi utrai dang step mana ulapan kendit lai siteng ha padang gi jingbun kam ki lai siteng layo ban yaro shoy tura sho ban ya sam ya ka tin jong ublai chapi ngam sia sam tu tang bal akhir re ban ya sam reng layo ban syong hagi kejat jong Jesus Christ ngalayo ban duai kan dala dap kani dala shlai sisa kata ka jingye dai namar leng ba ka jingye dai jong Jesus Christ ngilong tangkom gi pipe bom mo habangi connect bau Jesus Christ kawan kata ka jing shlai ka bakan jaman sim bau try long keran chapang kani ka jing seiso pingam dan kamban struggle reng mensim jong blai la keren te takada ong pinakie men step pi dan ne pi sulat jingesang ne mdai bang penram ne pi sulat jingesang kie men step man de ni la khuslai ka kam ka ai mdan ka jingya dai bo blai bangin seiso ba kanja men sim kadan kam bangin yai ne au tau ding so wan Jesus Christ wang menu wang klamanga pimla le ai tan manga ngalong ding so wan ma piknat ubayai ne hanga ubayaine hanga bat manga ha utau seiso sibun naba klam manga pimla le ai ruem klam manga pimla le ai ruem nata wong kumnude lada ununuru yaine hanga la jubrat no yu shabar kum katnat kabala yap stai tigialum yaki bat ki brat no hakading bat la thang yaki kani kran chapang kabansa awan ya ka jing bishar ka bansawan ladang im yaine au Jesus Christ nginum seiso akani ka jing seiso kalong bangin yalap ya gospel ru baladang im seiso kan sapai akhir ka sngi ka bang ya be tang ya ka spa ka pong ya be tang gi jing trai gi kam gi jam jungi ni kelat yo blain kelat yo Jesus Christ bat akhir ka sngi ndalawan kata ka jing bishar ka ba ma kalong ba kita ki spa jungi gi pau jungi ki kerdan jungi ki jing sngo he jung pi gi jing sngo dan bor jung pi kinumla ban lai ai ban pelat naka jing bisharu belai namar belai ni khamya ini atau jing sowan kan niam garukam ga bapi tharai bapi labiang pilet pi syukur dala DLD pi wang kumnu wang
Pi menta pilong ki bakut da kata ketien ya ka bangalakran api. Pi kan ka ketien jong blai. Hato ngi pulin em ya kan ka ketien jong blai. Mdai tang ban puli. Hato kan ka ketien jong blai ka pen khut ya mingi. Namarman ka sngi ya kendu ngilat ya ki jaka toreng ya kendu ki jing ya kendu para briu tang ka ketien ka telit ngi kum bakla. Handrai ladang isu i no omto. Manong ipi nyimpen khut nyimwan da kata ketien ban pen khut ban ripen no ban kala ka bamut ban ong turaji su pen bet yang abang dap da ka jing i jong mi. Man lah kasni ngi pen sak teng kita ki baro da ka ketien jong blai ka pen khut jing ni ketien jong blai ka ong ka kadau ya do nu jing ong pet mane malale kum tam la bakla pan map no pen bet no ini ka jong ka jing im pi sat khut no da ka snam jong Jesus Christ man lah kasni ka pen khut pi ka ketien jong blai na ka siti product ong to recruit ya la ka jong ka do nut na ba naka ki mi ke badai jong ka jing im out of it is the issue of life hatung i recruit nyam ya ka dok nu jengi da ka ba protect da ka ba khat karpat ya ka snam jong Jesus Christ da ka ba puli ya ka tin jong blai da ka ba lech ki jing duai han yang ibu thiet jing thang ya kita ki balik sni wingi oh para banget ngala juya ikini tang kalas dang ka tu thiet jing thang renga ba lech Jesus Christ ngapen tukut no dan ki briu ki ba themu ban pen sniu wat hi kam ki jam bangi terai ru wat ha kam ka banga jam banga dan ka ba terai ki mut pan pen themu ban pen sniu reu bleu yada bangala map iki ha ka dok nut nga map no iki ngong try map iki ki balik sni nga map gitu ki ba themu ban pen jat yang ha mar balai ngam fokus su iki rei tinga su thang sa ka jingim nga fokus no Jesus Christ ong kum ba me malama nga map iki ki ba su nga duai nam ta ki bakir kin ripen bakawan ka jingsuk pi kawan ka jingsuk blai bangalak ban map ki ngalak ban tray pat ngalak ban phu sam ki ngalak ban kemen ha padang ki jingbun kam hot ka babun kam kemudian por tang ban syong ha ki jaka tray le ka babun palat miok tang ban syong run rei ha ka donut ha ka spirit ngong aingu yu tray badan kani ka ketien jong blai ngam pan kraw di ngam pan kraw yu Jesus Christ ngakwa ban keren ni syai pi ba padang ka jing syra ka jaka ka basra pilak ban seisoh higum no pilak ban seisoh ka ketien ka khat ka ban nyo ong lada pi yai ne anga bat ki ketien jonga ki yai ne api ya ka ai ru ka ba piman pin pan tekan long api ban seisoh amdei tang ki jing duai amdei tang ba pi puli ya ka ni ka ketien jong blai amdei tang bangi puli ka ni ketien jong blai hanrai bangi ko ngu ru ban le ka ni ka ketien jong blai kat no nangi ki ba ko ngu ban le ka ketien jong blai haba ka ketien jong blai ka ong map no itu ki balik sniu pi kat nongot ngi map ngi koloi ban map ngi pen sak tang ibu thi jing ketang bat nyim trek ban ya map mar ha ka jingya inti ha ka jingem pi akan du bat yang ni hang tai ha ka jingya kershut ma hani tu ngi map na ha ka dok not jingi ngim thau shu dem dan em dai ngi isti ngi kwa ban revenge bat ngi bu bat tu thi jing ketang da ngayo lat samanga dengan sanga bat fi ka ketien jong blai ka ong tang inum yale markerti reng nya map i wei duai ba sniu pi oh ngas duai da ka jingai jong blai ta ka daw ngi pen ko ngu nem to pi pen ko ngu nem ha ba ka tin jong blai ko ong tu syarai tu duai ba pinam ha ba ka jing pen shoy Jesus Christ wang la da pi sumar ki kum kat no ki ba pet yang ni ka video ki ba syarai ki ba duai pi ong Jesus ndrai ka dan em ka jing duai la da jing duai dei tang itu ba san minute sau minute san second syuki di sya bamja duai kata kam dai ka jing duai ka dai ban long 24/7 hot ka dai ban dan ka por habang iki ban penlut por bau lak kunrat hanrain dala dep nang tur ka jing duai ka dai ha por bangi trai kam ngibun kam ha jing trairu ngiok khendet ni kan mau trai ji sungai akaran bat mi ha ka spirit ngong ha ka do pibun kam ha ka do pibun kam pile ki hanrai ha ka spirit jang pi ka yaro yu trai ladang 8 million ka spirit jang ka duai ha por bangi tiar ka spirit ka duai ngina na mat connect bau blai ba bangi khi man step ru ka jingbat chung perkhat kala let shu blai de kata ka connection kata ong pi sharai ne pi duai ne ba pinau ho jing pen shoy rei ngi thia prakanta ngi thia la ne dan ki bam thia ru kim duai pat kim yo thia men mit ki kusla slai ki pisa ki ling a kim res no rei ha ba pi dan ha ba pi pen ko ngu ya ka tin jong blai piong to ba yai ne ka tin jong blai ko ong let yalap ya gospel katar ka de ga jing pun ko ngu ne lakat nu snam pilet jing sang tanga challenge nang ni la don ar po lai po sau pu snam ju yalap ne em ya gospel ha kanu ka jaka ka ba pio alis ban yalap ya ki jing ba ki ba blai la le ne bi bun ka yalap politics bun ka itu kana biria bun ka itu kana pensoi bun ka gossip
hagi jing train igi na bun ngi thu khanas tangi jing khu slime me thu igi bau bleu la le ani pilat nem shiki surak ki singkin ban elap to dam dei hang taru hakanu kanu ka bau bleu bu nyalap nem ka gospel kala ban long ka YouTube kala ban long ka Facebook kala ban long wat ka WhatsApp ru na pi bun kamban project igi jong ka perthai bila jubuk nem at least one Bible verse man la kasngi Lani dam dei malak sing hang nu ngialap ne namar bong ban ko ngu tau ba yai ne akiktin ba ko ngu ya kitin jong blai check na kata daw ngi song ni ngaku slai ni ngam seiso namar ngim dan te kata jing yai ne au Jesus Christ wong nu ladang ngim yai ne hau ding so wan pimla ban le ai pimla ban seiso na kata daw bang ngimlong radikal ngimlong syuk kita ki Kristen ki balong shitham waktin radikal kamut shitham na kaban tau blai kablong shitham mdai ka ba shong shit tetang shibana arbna la thaj no re ka ba shitham galong ban ngam haktin ban dan ka jingya dai bu blai pan chu inda puli wang kumne hang ni hakani kala pendan buram ya ukpa jonga ba pi seiso shibun kumta pinlong ki senran jonga ladangi seiso kapendan buram yu trai kajing seiso kamut kato kajing bun spa bun paung pinga ngam penram ki baru spa kidan ki baru spa baru ki ba seiso na menta ka hima jong blai ki ai sha ka kam jong blai ki ai ki badok ki lat ya dal dir banyalap ki em kata kajing em ka badai mo ki arab ki bai ngam kran ni ki ba menawar badan ki ba dok ru kibam kajing dok ba kajing ruspa kamut tan bangi ngi seiso dan ki beri ki ba dok ru kim seiso ra ngam yalap ni sepang ka poverty na ka prosperity gospel ngayalap sepang kata kajing seiso kibun haba pila dan kajing ya dai jong blai ukur khu pi hakikam ki jam ki ba trairu pi kadan kajing seiso tambah kata kam thau rei haba pi seiso ru pim em na kam taladi pm nam ta ka gospel pisdang ban penmi ki prayer center pisdang ban yarap ki beri ki balat yalap gospel pisdang ban yarap ki beri ki badan ka jing jinjar pisdang ban spread ya ka kingdom of god ya kata hari ka spa ka pau jong pi gitu ki project pi gitu ki kam dan jingmut ai ni da pi dok makanaru pi jinjar tra makana pimdan pat yu Jesus Christ katur kam dan jingmut kam dan jingmut raya bangi seiso ni keren sapang bangin pendan buram yu blai pai hakani la pendan buram yu kupa jonga ba pi seiso shibun kum ta pin long ki senran jonga pi kum ba kupa la iet jonga kum tangaru ngala iet pi to pinjai ne kata ka jing iet jonga la dangi dan ka jing iet jong blai nialap kan ya kan kai kata ka jing iet jong blai ka dai bau Jesus Christ ulawan sha haga ding phana namar ki pop ula mi pat hatung i pan banan em ya kani leng ba ka jing em jongi leng ba ki kitien i bang kran leng ba ka life leng ba kiai barok bengi yo lat ni pen banan em kan ka jingit namar kan ka po ka perthai ka dap ta ka pop ka dap digi jing khuslai digi jing snopsi digi jing jinjar ma ngi em ha kata ka perthai ka ba shishan rei ha ba ka dan kan ka jingit jang Jesus Christ ka ya dai ka do no jingi ka ya dai ngi na ka depression ka ya dai ngi ni kiai barok bat teng ha bengi ya ka im ba ka palat rei ha bengi dan kan ka jingit ka ya dai ngi na ka jing shap ting ru ka ai bor ngi kai bor ngi ban pendap di kam ki jam kai bor ngi ban yaro utrai kai bor ngi ban seiso agi check tungin ya check hatung ila dan shishan em lani ngi shule men le ngam peram ni lani ngi shule jinge sang klam sungau tu bangi dan yau Jesus Christ lani ngi kam ya ine aka ktien jong ngi kam ya ine aka jing duai ngi kam ya ine aka ba puli ktien jong ba pusan ya ktien jong Lagi jing perkat jong ki pusan pan bantang ni sumobang ban pet tang ki tu ki news jong ka pertai ki jingja ka pertai ki balang exciting ki bapen excite mo ja ki ki barang ja makani oh ki jingya show ya dat ki jingya ni kloi ban pet itu ni penlot por haki social media ban pet itu ki kwa ban yo sko ka latest news oh ka thama hang ta oh ka jingya show ya dat ta oh ka sarkar ka lalem ta oh kum tam ta bayo ban ya gossip bonyo ban ya kran kita ki banyak ban keren sapang ka politik sendai umjudan pat sapang ka ketin jong blai
Bat ngi em ki bakum ki baken jado pi ladang ngi em kum baki ki baken jaman sim deng tangin ngin kampen lut por am ki ham saya ngam ong bangim snap ki news rai tang ngi la penlong blai tau ya ka YouTube bat snap ki news ngi la pelong blai tau ka entertainment ngi la pelong blai tau ngi bu yo blai sekendong bat deng tang ngi expect pat bau blai ker khu yang ngi duai itu jing duai balik tang sandi ngi duai tang itu jing duai di syabam jang ngi expect bau blai ker khu ngi kumno kan ladang imdan kata ka jingya dai nak kata ong ladang idan shisha yo Jesus Christ pet ka ktien jong blai na city na ka gospel Matias nriu lai pulai ong to wat piswa ya ka himau bulai pat ya ka hak chung ngilawat chuan em dang step nengi ni tare sai kam ki jam pi ladang ngilawat shisha ngin iet yu terangap ong bingit janai ngam kam bangala janai rang dia ya kata ka jingya nrei ngasngau tu bana du bangala mat sau torai nadu kato ka COVID 19 nadu kato ka por bau blai ku tak sya kala dan ka jing lak lut yang kani ka pop ngalalong beri ubayat mah ka pop bamuja ka pop insya rai nadu bau turai pelak sya kadan kata haduk mentau bat scam sya haduk kani arjar arpun ri ka jing ayai turai layok ban penduai ki beri layok ban yalap ya gospel layok ban sibun ki ai imda ka jing lak jangan rai dauniu Jesus Christ ubalong uding sowan da ka jing ai ne hu ban ma u pen ai ne mau long ka jing kadai tang ka jing ai jing isnai jong tang ko ban ya share lang piu ni Jesus Christ la yo ma shishan em la dan shan ka em ka jing dai mdai tang ka ba encounter re ka dan em ka jing dai ka ba man la khasni ka dan em ka ta ka jing ai ne au ding so wan shangi long shan em kita ki senran jong Jesus Christ ni seisoh ne em na man ta ka kerteng jong te yaro you try